ngadap da ke jingkemen sai sien ne ka por ka Bantei ka bangai yo banyak kren bat phi lang ba ke tin ke jong blai lang me ke channel jong ka Potternet ngai je phi da ke jingi ke jong try ban nga kren ha ne ka por na ka tin ke jong blai knang ba fin yo jingkyrkhu na ne ka tin ke jong blai dan apreng jong phi ke ne ka por nga snow fi dan apreng ke jing e ke jing le jong ka jing em phi sa ka dum phim sngo thu shu ban le kum no dan apreng chu fi pang fi shitom dan apreng chu fi dan ka depression fi dan apreng chu fi dan ha kata ka anxiety bagi doktor ki ong dan apreng jong fi dan ni kata ki panic attacks fi snow ba kumba fi sha nyan fi sha ban ben fi thia da miet fi snow mi sha ksi dan apreng jong fi thia da miet fi snow kumba sha bat boro dan apreng jong fi po snew iki jing po snew ka ba ki pen shirkai ki pen so jer ki pen so trem ya fi dan apreng jong fi ka ni ka sngi fi dan ha ke jing e ki ba kraw ke jing im ke jong fi ya ka ba fi sngo thu phim la shu ban lai da ka bor ka jong fi dan preng fi dan ki ram ki sha ki ba bon palat ho fi shim ni ki ram ki sha namar ha ka por ka man sha fi la shong shit fi shim klem da sngo thu kum no ba fi la ban siu ya ka man ta fi dan ha ka ta ka apot fi dan ha ka ta ka benta ka ba e tam ka jing im ke jong fi la sha barngem fi la sha bersit pila sya dawa, pila sya pan, bat pila sya ikiktin ki baharukom, pila sya kren hagarukom ke badai, kiktin bamdai kiktin ki baharukom, piyo sngow na kesentor jong ki bagi kren fi bat pimla bat ang sikentien ru, namar, bapisa ia kata ka pisah ki, dan na pring juki kiwan man berngam man peleranya fi, nakwa manong fi, waduk man siam. Dan na pring fi dan ke suicidal thoughts, piyong bang dan ba iet yang dan ba basung thu yang dan ba la ban ya rap yang fi dan ha ka jing e jo ka jing phim la ban share kata phim la ban ya thu kata hano mar piyong ba kim sungu thu yang soitan wong fi ba ka bayap no sdien no du tlai fi iru tlai phasi man la ka por soitan open iru tlai phasi dan na pring jong piru pi ka piyong ani itanat ban kan thi ne ban yap no fi dan ni ke suicidal thoughts ba kini men sim ba man ki trekam ha ka jing im ke jong fi ki penduk men sim fi ki penduk thia do dam ya fi phim dan jingsuk phim dan jingkman fi leng ka men sim ke jong fi dan na pring jong fi ka ni ka poru fi sngo ba fi la he ka kerta fi sngo ba dan mano ba kli ya fi sngo do lat fi sngo do jingkyrkhu ki breu ki kli ya fi papat lano shilano ya kendo sinya tho ki ong papat lano ngasngo ba ngade men thuk khana fi ka we ki sinya thuk khana kawan shu aya rakhe khndiat bagata kalong kaladon kani ko khana asamla kala khamhe ga kerta bat apa kala chike jingya tho ka jui kendo igini kitemen bagini kitemen ki kli yaka papat lano maka ka ong tose ngampat ya kendo te no balai fikir ki ma phala dei ban yo breu no pe yo yo pha sa mai san pe yo pha sa temen la sai marwai papat lano kumta bat ka ju penrem ya kene ka khna samla kajuan ka jing penrem mar kini ki kli ka ju ka jing kli ha ba ki kendo ka ying ya tha hadin ka tapat kani ka khna samla ki kendo igini ki temmen ha ka ying yap breu ya sngo ka jing yam ya sngo ka jing len yar ki jing so si ban ha ta ka ying ka ya kendo ini ki temmen ka ong igini ki temmen pipat lano kita ki temmen ka poj pak lam ran Pang ini banyap no, tema pir piong tinga, papat lano, habanga ngampat dei banyok breu te, ngampat dia kendo te, balai pi keli ke jo jingkeli, ngaru keli pi ke jo jingkeli, pipat lano pinyap no. Tering ta kwa bano fi ke sengi menta, dan na pring jong piru, piong ba imat ngadei ke breu ke balingki. Ki doktor ki ong ngasngo ke ni ke por, ki doktor ki ong ba pidan ya usis, pidan yu kunja fibroid. Hakata ka plakon ke jong fi hakata ka jinglong thai ke jong fi utrai ukwa ban penchai ke ne ke sngi bakata ka long ba utrai ong phimdan ne ke jingpang ki doktor ki ong mla sumar phinom la yo khon sho hatu fidu men sim hatu fidu jingkyrkhu pilang aso pila isyong mental asau san snem phim yo khon dan na pring jong fi ru pila le ke IBF ki doktor ki ong kamlong successful ki la le shisien ki la le arsien kaleno kata ka jing pelut spa ka jing pelut lak ke jong fi hadok menta phim yo khon pi sngosi fi kuslai pi kwah ban yo khon pi pet ye ki wei baki ra ki khlong pi pang ka man sim fi jaw ki umat
piong ngapat lano ngan yo kelong. Kwa benong ifi ni ka sngi. Ngadon ka khubor ka bakman. Ngadon ka khubor ka bakman ban ya thu ya pi ka khubor ka ba longbet ka khubor jong ka jingkmen nam ta jong fi. Ngapan so ni ka khubor namar boleh nga shakri u blay ba im. Ba uneu blay u ong ngalong blay ba la bara. Don Lai Tyllli kiei ba pinyo pediang ke jingkyrkhu ke jong blay ha ka jing im ke jong fi. Lai Tyllli kiei. Barang ni ka sngi nga kwa ban kren ni kita ki Lai Tyllli kiei. Ka ban ningkong kalong ka ka ba blay ukren. Ka ba ar kalong ka ba ubreu ule. Bar ka ba lai kalong ka ba ubreu ukren. Ka ban ningkong ublay ong. Ngalong utrai ublay halor ka dok baro. Ngalong utrai ublay halor ka dok baro. Atau dan ka bamla bat nga. Kani kalong ka kentin ka ba utrai ukren. Jeremiah kalau nong balai pu ar ka khot ar punyo. Utrai ukren baru ong ngalong utrai ublay. Utrai baru ublay halor ka dok baro. Halor ka dok baro. Dei mu dei ublay, dei mu dei utrai halor ka dok baro. Ong hatu dan ka bamla bat nga. Ukli yang i ukli piru atau dan kabam labat nga. Kabamot hi ublay ulak lut ban le ki baro. Kamu ulong ready ban le ki kamba mentah ya fi. Udan ya ka bor ban le ya kita ki kam ki ba phla ga jing ko jong pi namar ba uni ublay bangi shakri ka kerteng ga jong u ka long ka kerteng ka ba phla. U ba phla unong sela usim ga jing sok. Ukpa bam jukut ba ublay ba crowbor. Ngakwa banong ifi ka kerteng jong ublay jongi udai uba pela. Baru utrai ong ngalong utrai ublay halor ka dok baro. Dan ka bamla bat nga. Ujisu ong ya kani no Matthew Shillong ba khandai khot apun reu ong. Kai ka bamla ba ubreu ki long ki bala ba ublay. Ka kting ka jong blay ka ong bagini ki shakri ki jong blay ki lawan. Wa angel jong blay wan ha ka sara bodong. Don ke eru ya ka ba umla utrai Genesis kelong wa khat pra ka khot ka ba khat saw ka ni ka ktin ka jong blay ka kren ki wan ai ni ka khubor ha ka sara don ke ka ba umla utrai ka sara ka lasngu somrkhe markam sngu la anget ya ka ba blay la ban le ko abanong ifi blay jungi ubanganga shakri ublay bangingi shakri ude ublay bala lot don ke ka ba umla badu ula ban le ki baro pipang ula ampen kia fi shitom ula ampen kia rafidon ke jingpang ke jinge ke jingele ke ba komno ke bala palat ke bala shirkai palat ke bala palat ke ta jinge na kwa bano fi utra jingi ude utra bala ban le ki kamba ude ke jubab ulang ke jubab na ke jingkli ke long bat balai bon sing mi odiang ya ki kamba ke jing im ke jungi ka poin ke ba ar ka long ujisu ong ki baro ki long ki bala hauta ubangai ki baro ki long ki bala au tau bangai ka jingkli ka long pila na em ban ngai pila na em ban ngai bau ni ublay ubolong utrai ublay halor ka dok baro ula ban le ki pila na em ban ngai ya kata mon sin fi sngo kumba fi sungai hin ri teng sung arta tien no kalong thik kumbuto ka ka batu re sakut no ka jaklia hau tau pipe la block no eta ka ni la set no eta ka ba ka sakut ba ka kamla bantu na tau pipe marlei ba ka don ka jaklia hau tau pipe hagini ki singi ki bamanta ki bun ki jaklia jong ka perthai ka batu ya ka jing im ka jong priu ka jaklia jong ka jing artatien ka jaklia jong ka jing bam ngai ka ne ka jaklia jong ka jing artatien ba ka jaklia jong ka jing bam ngai ka tu hau no pipe ba ka set no ino pipe pinum yo diang am na ublay. Maka babal ka ong ya kata. Ki baro ki long ki bala au tau banget. Kamut la da fila banget. Kamut kane ka jingsat ka lait no pur. Kane ka jingsat ka lait no baro. Baka ne ka jingkyrkhu. Baka bor ka jong blay ka tut ya ka jing im ka jong fi. Tadai ta kwa banong fi la da pipang. La fi nget fila banget. Ketien jong blay kan pen kia fi. Namar upa ina ka ketien na kane ka sngi. Wang apa ka ketien banga pen kia ya fi. Ngapa ina ka ketien ngapen kia ka sam his pa nyo ka dekat ka ba arpog ang ngapa ina ka ketien ngapen kia ki ba ublay kwa ben kia ifi ba la pila ban ngai fin kia pim don kon fin sayo kon ki doktor mla ublay ula piong ba ngala kham he kerta tip ngayo brium yo bet ubreu la don lupa ublay la pen kre am ta jong fi pang cancer ki doktor ki ong aj kermen cho pin kia pang no ka jingpang Fidan ka no ka jingpang ka ba kumno ru utrai ula ban pen kia ngai ngo ublay uni ublay bangi shakri ublay bolong ublay utrai halor ka do baro
poin ka man kong ublay ongala ka baar phila na man ngai bal ka balai pat fikran na film kran ya ta ka jinget hoi jo mat ke jinget nganget ba kum ubreu dan wei pat ubreu bla mat ke jinget kum ba ujo umat ndai sakut sa ta ke jinget na mat umla ban sngo tho ya ublay sngo tho ye balai ba ka ja balai ba ka long kom ne hendrai anda ha ba ujo sngo tho Ukrani kini ki kintian ki ba sngo thiang ki ba sngo bang hado kata Job sapu ar ka khat ka ba ar ka ongum ne ngatip memela ban le ki ai baro ba dan bala ban khang ye ki jing thmu ke jong blai ngatip memela ban le ki ai baro ba dan ke ai ka bala ban khang ye ki jing thmu ke jong me u blai u thmu ayu fi wa ngatmu ban kar khu ye fi ndai ban tim ye fi ngatmu ban le bhai fi man le snew fi Jeremiah ar khundai khat we gong na banga tip ya ka ga banga thmu nam ta jong fi ne ga banga mut na ga ban ta jong fi u blai u mut la ni u thmu ban kar khu ga jing em ga jong fi man tim ya fi ban le bhai fi man le snew ya fi ka thin jom blai ka ong ban ai fi ga lawe ba ga jing karmen na banga tip ya ga jing mut banga parkhat chafang jong fi ong trai ka jing mut jonga ka long man pen bhai fi man pen sneu fi ban kar khu fi man tim fi ba ban ai fi ka ta ka jing kermen ba ka lawai ka ta ka de jing thmu ko jong blai ba si sien ba blai thmu nan bala am pen sange ka jing thmu ko jong blai la fi la ban nget ya ka ta ka ba blai la ban le fi nan karam kan no fi karam fi ka pelangan sio simudor la pi dei u khon le ka khon jong ambani ka ba no fi ambani long eu khmat jong blai Ublay de barus pa but barus pa tam uta ublay barus pa tam de pa jong fe fin kuslai le yo hoi fi don karam fi sha kran fi sha tim sha tala ki ong bangin sa pele ranya ke jim ke jong fi kwa ba nong fi ublay no pele ranya fi de le ru ktin jong blay kong kita ki ba up kermen how try de le ke no yo le ranya ma kwa ban dwai nam ta jong fi ke ne ka sngi ke ba mata ai ba fin nget ba ublay ula kren bu try ong ngalong utrai ublay halor ka do baro dan ka bamla ba ublay ula kwa ba nong fi to la ma fi ro ban nget to nget ken ba ublay ulong bala ba to kren ko ba job ukren ngatip mela ban le ki baro bom dan ke ke bala ban khang ye ke jing thmu ke jong me ublay kar khoi fi ke ne ka sngi ki ba pang ki yo khia ki bi shitom ki yo jing palai ki bi sha te ki bi sha kho ma ka bor soi bor krai ka bor drugs ka bor ka kiat ha ka bor ka auria ka tanglang ha ka ying ka sam ka jing jat jing pra ublay upen pha nga nget utrai upen kalai ke jing yam ke jong fi ke jing rkhe nga nget bu utrai upen kalai ya ta ke jing so si ke jong fi ke jing kaman ulai ka no pila yam ulai ka no pila snosi ulai ka no pila thang utrai ongan pen kalai ka ta ka jing thang ka jing em ka jong fi ka jing bang ba pin da thiang ya ka ka bo bleu le ka jing em ka jong fi ban nga ngai utrai udan ban le ka kamba maru deu blei pa jong fi ba kwa fin sa kut sa hajo kwa ban bless fi plat no ya ka ta ka jing sat ka jing em ka jong fi ka ta ka jing sat jong ka jing bam ngai ka ta ka jing sat jong ka jing artatien ai ba kan let no da soitan ukran fi no mta ka singi wangu ka bam la along ka ta ong nga tep bo bleu la ban le soitan me wat ju shukoringa me wat ju lam leringa nga tep bo bleu ba nga shakri u deu try u blei halor ka do baro dan ke ka bam la ba do Rada ula ban kat ke duria basa un kat ke jing ke janga. Rada ula ban penrung ya kata ka ot nei thlu thernia ula ban le ya kata kamba jing janga. Rada ula ban icon ya ka sara ka bala temen khnai busnam ngatep un icon ya nga. Lalu try ula ban penjajai ke eriong ya kata ke jing ke jile ke jing janga un penjajai. Rada try ula ban penmi ya kata ke kpu ban ya kata ke dok kha ban besai ke san hajar tang ta kita ke artli kita ke dok kha. Rada try ula ban penmi ya kata ke artli ke dok kha san tli ke kpu ban besai ke san hajar ula ban bless ke yeng ke jofi on multiply ya kata ka kam ke jong fi on multiply on penroi ya kata ka jingyo ke jong fi problem le ki kamba kwa banong fi bon seo ya ki ram ki sha ke jong fi banum commit suicide kwa banong fi what num commit suicide dan pen finga sngo bo dan new suicidal thoughts kan jing per khat ba fin le pin yap no eladi pi sngo bam dan lat dan ti sho pi sngo la kot ki lat glanti na kwa banong fi u bleu long glanti u jisuong I am the way, I am the truth and I am the life. I am the door. Wong ngaloma ka jingkang, na ka jingkang baro ka lakang, ka jingkang jonga ka dang ple. Tran ku fi ni ka sngi ka manta ngai. Kan dwai nam ta jong fi. Dan na preng jong fi pang, khon jong fi stam ka khli ki doktor ki om lam pan khia sho. Puit fla de puit ka khli. Dai ka long kum jo is kum jo. Dan na preng jong fi bahayeng jong fi thia po ICU im kran sho. Ko man ong fi bo blai ula. Man pan khia. Ula man pen em yu lasras bala yap kan ayu you know bahiyang jong fi budang em ula man pen mi pat
ya ka khôn ka jong Jairus ban pen empat yo khôn ja ka ri kan thai ne ayu ya phi pedang pimpat yap in dwai ne ka por man ta try ne ka por ngatip melong ublay utrai ublay halor ka do baro ngatip memela ban le ki baro aben ni ki khôn ki jom try kin la ro ban nget ya ka ga memela ban le ki baro kilong ki bala hau tau banget bat kan long shisha kat kum ka jinget jung ki khôn ba try aba ka jing artatien ka sim ka jimonget baro kan ria ak teng jisu try ba ka jinget ka jung ki kan long bai ka ba khot ka ba shunget bai ha me na mar me de ublay bala aba kin pla kum bo jo upla ngatip memela ban le ki baro bom dan way bala ban khang ye kata ka jing thmu ka jom try ngatip ba me thmu ban pen khia me thmu ban pen me thmu ban karkhu me thmu ko kan rat ban le bha kata baro kan wan hagi khon jom me hagani ka sngi haga kerteng ka jong Jesus Christ hallelujah kong fin sa yo obreu la dan lupan ta jong fi wat ku slai phi ki ba kmi lanti ban yo khon fin sa yo ne uses uja udam ne fabroid umi u hap uja sei ngam tep ulakot bonum la sho ban kata ye kata ka plakon ka jong fi trai karkhu yu so ka kpa jong phi nu khon ban mi de ba karpang du shakri jong blai wat kuslai utrai le ki kamba ni yo khon ba karpang hallelujah am phi badan ki ram ki sha utrai pelat phi pang phi sitom phi jinjar ka jim jong phi ka ni ka de tang sipor u blai un le ki kamba wat kuslai mata fim dan blai so karkhu pelat ifi ka sngi kan poi bo blai karkhu pelat ifi ma fi shakri yo blai u pla un le ga jing pla ga jim ga jong fi hallelujah i ba try shibun ba ki jing karkhu ma the ani ki khon ki jama ni ka sngi u tau pai ba block ta kata ka jing mot jong ki ba block try ta kata ka jing mam ngai ja ti la khot men ta la khot gani ka ka tot hallelujah gani ka ka jingkyrkhu ka tot hallelujah hakini ki khon ki jama ni ka sngi hallelujah kran ni ka jing plat jiben khia kran ni ka jing bha ka jing snai ka jong blai kran ni ki kamba ka jong try ka jim ka jong fin do men ta hallelujah pini ya ki kamba ka jong try ha ka tengu Jesus amen but amen praise the Lord try plat ben khia ule ki kamba lam ta jong fi hallelujah ya ka buram ka jingo show blai ula kyrkhu fi wat kuslai fin sa yo khon fin sa yo kam ngasngo try ong dan pni fi wat kam try sa air ka kam ka best bai fi fin sa yo le ka ga fi kwah ga chi eng jo fi namar ba fi la clear ni ka thoughts ka jong fi la clear la khoi ka jinget ka jong fi ka khoi ka ni ka sngi umao ngasngo umao ban na tu khlai jong fi un hap man ta un hap tu umao ha ka teng ka jong jisu pi pang khlai don gi mau gi basat so dan uhat ru bapang uni okia to uhat ngai fi dap shadam try ban kia jing dap shadam jong fi try like ki kamba blen kor khoi fi la an phone pila an wan jing ke jaka magi dan ni apa Nongthymmai Nongkhryiem ha ka present ta jong ka Potternet try kor khoi fi sa phone ni aban ya sngo shibon ke bo ble le ga jing em ga jong fi try kor khoi fi ngi second opat ko ble shibon amen